Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit jong ka nongbah Shillong ki la pynkhlaiñ bha ka jingpahara naduh Motphran ter ter sha Bimola, Thembijoy shaduh Khyndailad na ka bynta ban khanglad ïa ki nongdie madan kiba thmu ban wan shong die ïa ki mar ki mata kaba ki la pynbeit, kaban long mynta ka sngi ka 30 tarik Jymmang 2021. Hadien ba ki la sngew sohsat haba ki la shu shong ha ïing na kane ka jingkhang dam ba la pynbna da ka sorkar jylla ban ïakhun ïa une u khñiang jingpang coronavirus, kaba la ïaid mynta la jan dap shi bnai kynthih. Namar kine ki nongdie madan ki la pynpaw ba ki la jan ïap thngan namar kim don shuh ka bam ka dih, ba kim ïoh shuh ban leit bylla. Hynrei ki nongdie madan mynta ka sngi ki la rai ban sangeh shuwa shipor hadien ba la khot ïakren da ki magistrate. Hynrei lada ka sorkar kam ai ka jaka ba kyrpang ïa ki ban shong die ïa ki mar ki mata, kin hap ban shong beit naduh ka 7 tarik u bnai Jylliew, kaba dei ka sngi kaba kut ka jingpynbna khang dam da ka sorkar jylla. Ki nongdie madan ki la ïathuh ba ki para nongdie madan kiba la pynkhreh ban mih na la ki jong ki ïing ki sem na ki dong ba ki sah ha Shillong ki la dei ban kham bun bha mynta ka sngi. Hynrei namar ka jingpynthut u slap ka la pynthut ruh ïa ki namar ki hap ban ïaid da ka kjat.